Welcome to KBM Review. Hai, baik bertemu. Oh, tak. Cakap tu milik ke ni? Itu beri makan dah. Iklan dah.
Yes, my dear Jody, ngã xuống chân nan bất phiền, bắt yo ya lệ gai, bất phi man kasmi. Paralog bait lada pia internet iki program ki bang ia pen i hang ne ngakerpat jur ya phi ba phen ya ai ka jing kershan ka ba pura ka jong phi da ka ba like bat share ya kane in saya shem biang hakawai pat ka episode kublai shibun kublai syah jarngo